Kejung kublai pilang baro sa kisin hagan ka step haga kerteng kejung try bonong penem jongi uji sukres kejung kublai ka good news tv bat kumjuro nga wara kejung kublai ka step ka basuk ka kemane pi baro ki para bangai pa ki viewers ki ba page ka daily devotion malaga step nga iskam kalau lang kejung ku ning kong nga kalau lang kejung ku ngi we leng ba ka good news tv bo ka ra ka devotion ka pan mau ngi habang ikhem step ye ka tien kejung kublai kalau ka basungo thiang aduk kata-kata Kebenta ke bang kwa banyak selok ni ke step ke bau blay buah dok nut janga ka dai. Nak kitab Yesaya kalau nak bener pun rio ke dekat bakat ar ke baong. Namar kumni wong utrai. Hakmi ngan penyiar. Hakka ke jingsuk kum kawa bat ke burom ke jet ben rio kum kawa baslay. Te pin bun naka an kun thop ya pi ha ke kerung bat an thum halor ki kho siu. Pat kan kubur ke banga kwa ban sim lengkot hang ni ka step ngene yo ban kran lot ni benta re ke banga kwa ban sim hang ni tangi tu ki kentien ki banga snow it hadu kata-kata ki bason ni ka do nut ke janga ka dei ka jingsuk kum kawa ngaju perkhat balai bu balai ukran sapang ka jingsuk ukran wias pensiriem bat kawa namar ba kawa kadon ye ki qualities lengkot ki nyepen kawa kabajing hikai ka banengkong ka bangiyo na kawa habang ipet nga tayang ngi sutu ari kasi ngi buon si buon kiwa ngiya kaleng-kaleng gari kasi nga di nakitikitan sa ora ki buon kiwa nga ngi scam haba fiton halagi jong ka few i ker komlong jong kawa haman lagi ayom ki jong ka kajing hikai ka banengkong bakawa ka kwa bat petkan mau yang i kalong bakawa ka jukit ye ki senram lada pipet ye kawa kadon kapor baka kemen bakadon kapor ka basngosi Lada filet ya ka porliur ka wa ki kemen ka phu ka he ka bakom ta ter re lada filet ya ka por telang fini i ka jing sosi ka jing domrong jong ka wa nama ka haban kit ik ki jabo ki lati ki sabon hang tu haban kit ik ki sendrom ki thenram hang tu ki bakit hajrong jong tu ka wa Taka-taka daw ka ba kadon kata ka jinglong jong ka kadon ka por ka baka kemen kadon ka ayom ka baka kemen bat kadon ru ka por bat ka ayom ka basngosi ha ka jingya lanti jong ka na file ya ka por telang pinyo i baka wa kada domrong kada sngosi ya du kata-kata la langi pet ya ka re ayu ngin yo ka jingikai na ka wa kawa kapan kan mau yang i bahaga jing em jong i kum ki bereuru pinumla ban si omangan sumat sa tang ka jing kemen Re kadang kapor ru ka bangi haban mat ka jing snosi jing em. Kadang kapor ka bangi kemen bangi yo hikam ke jam ni pas ke jing pule bakam ta ter. Re kadang ka jing snosi ka jing em bangi haban mat ka jing pang ka jing sitom ni haban du no ki ba ki bathon ni haban du ki kam ki jam ni haban du ki babuon ki liang ni haban rem. Kata ka dei ka jing em. Bat habang ilong kristan ru nga Diyos ngo iya bo Jisu pun kan mau kan gawe ka jing sisa. Wangam simlan bu api ka jing sok re kawat. Kawat ke peni ka dak baka jing em ka hap yele thama baka ni ka khubor ka baka wa ka pun kan mau yangi baka jing em kam dei tang ka su command bet hare ka jing em ka haban pediang ru ye ka jing sosi banga jo so ye ujob uwe ni ka sakri ka jo ublai wo bangan sakri ublai mde tang ka khubor ka banga kaman hare ngan sakri ublai ru wat hap pedang ka jing sosi nama baka jing em kalong kumta ko ki perlok ba ye ki pas ngap ni ka khubor ka jing em kalong kumta ngat finya kubor bat nga kadong kapor ka ba fi kaman ka jing em baka dong kapor Bafis ngosi. Hari ka ba ka bo Jisu ong yangi. Haga jingya lenti kum kibangan. Go on in life. What just ngosi. What you do jingkerman ka jingem. Bar kadon ka ketin nang way ka baong. To say that God is good even in the bad days. It says a lot about faith. But nang ba ublay ulong babaha what hapadeng ka jinghe. Kakaran sibun sa pang ka jinghe. Ban pan iya ka jinghe ka baskem ka basisya. Bangin long kita ki kristan ki baskem ka basisya. Baka ka baka hikai kawa nang nei kalong baka wa wat hapada ka haban kit ikita ki sendrom ba haban kit ikita ki jing haka jing ya lenti jong ka reka dong ka por baka kaman ka jing jong ka reka ka khubor ka long ya be saprang habang haban yale iya ka jing karul jongi ki kristan ka long kadong ka kantin ka bangayo ka message ka basu ba ngan bu ka tin nang way ka baong look back and thank God look forward and trust God look around and serve God and look within and find God. Pais ka manor ay ngu ublay. Pais ka laway sa niya ublay. Pet sa kasaudong jong fi sa kriyo ublay. Pet hapo jong fi to siyam ya ublay. Kata ka di ka jing em ka ba ublay hikaya ngiling baka ni kawa. Ka jing em ka habanya ling baka jing kemen. Ka jing em ka habanya ling baka jing sosi. Look back, thank God. Look forward and trust God.
Look around and serve Him. And look within and find God. Kata ka di ka kubor jang kawa ka banengkong. Ka kubor ka baar bakawa ka hikay yang ikalong. Bakawa kam jutut na diyan. Mjudon reverse gear ha kawa. Handay kawa katut bit da kaman. Kawa na long sakat no kat noru. Nafika sakat no kat noru. Kam judan kasian baka nong baka tut kan tut na diyan ha baka kan du iki chung e. Handay kawa fikang sakat no kat to dan nya ka sakat no kat noru. Handay kan yahat bit kum to. Kum baka di ban yahat da kaman. Apa yang kejeng ya nanti jongi kum kibangat kum kristan ro. Fila bani kendu sibun kejeng e. Fila bani kendu sibun kejeng snow du jika man fi snow teng baka jeng em kam dan jeng mot su. Fila ban snow bangadai ban suicide no kejeng em. Namar bangam don jengkar man su kejeng em. Reka wa ka hikaya nga fi kum kibangat kalong. What tuit the dien. What ju I reverse gear kejeng em. What ju pai dien. Na utrai jisu. Riya sa parang. Haka jeng em kata ka di ka jeng hikay jeng kawa ala nakhang sama no manoro lada nas kinang penduk man siyam sakan no kat noro wat ju tuit da dien rai tuit da kaman haka jeng em rutang tang kiwan ka jeng penduk man siyam kiwan ki por ki bangis ngau ba ubalay umdan su ban ngi kiwan ki por ki ba tang tang ngis ngau habang imat ka jeng pang sistem ubalay umpan khiya yang ngi gisuban phai dien no wat si jeng net ki bangim dai su ban phai gisuban phai dien no wat sakita namba bangim don ni kata ka jeng net bas kam lada fidon ni ka jeng net bas kam kum kawa kawa kam jutut da dien ka tut da kamat ka jing em jong iru ai ka long ka jing em ka ba ya be saprang ya be sakamat kata ka de ka hikai ka baar ka ba kawa ka hikai ka jing jong ka hikai ka balai ka long ba kawa kam judile judon dile kawa kamong o mentaka sengi ngan sange no ang satu biang lasai kawa ba ka tut ka de bantut ben mun bala ban khang lenti ka bong ifi kawa judon ba ka ong ba lasai mentaka sengi nam tut shu ngan satu biang lasai ka sengi kawa ka tuit bet ila ka jong ka jing tuit haka no ka ayom la kalong portelang la kalong porliur la kalong senrai la kalong perem kawa kam judile bantuan ka tuit ka yat bet haka lenti jongka teng ni haka jing sakri blai ni pentuat ban sakri blai ni ong mentang patla ban sakri ngan sa sakri nda ukhun jonga ulalat na ka kiat no drugs ngan sakri nangala song that na ka kam jonga ngan sa sakri andang la kumta andala kumta rega banga kwa ban ong ko ki para banget ba iet ublay khot yang inadu menta nadu ba pipriang yu jisu ni de ban sakri nadu bangi khimen step ni de ban sakri ublay kajing sakri kam dai tang kajing sakri ka bang yong hayeng mani nado bangi khimen step ni duai ru katak lade kajing sakri kadang nago kentien ka baong do not face the day until you have faced God in prayer wapat kami ye kasni lemda phila phai suwa ha ublai ha kajing duai kata ka de kajing em jo kajing sakri kawa kam judile kam ju pentut kam ju mangasa sakri na kumta hande ka yat bet ya kalenti jong ka bakan sakri bakan ya kalenti ka jong ka jeng hikai ka jeng em ka jonga ka jong fir ko para banget kalong wat ju pentut wat mangasa sakri anang lalat luat anang la kumta re boleh khot ye phi menta ban sakri fikhe menta man step piduai kata ka de jeng sakri phisong sibet hak office la nekis kol jong piduai kata ka de jeng sakri kata ka bu blai khot yang iling ba jong kawa kam judile baka jikai ba khat du kalong bakawa amde baka shutut kum to re kawa ka don ni ka thong kiwa ki bun hang ni re khasi jongi re baro kiwa ki don hapo sejentiar ki don kiwa hang ni hapo is khasi hills ki don kiwa sab hoi don kiwa re baro kini kiwa kin se kandu ulang sisin kasngi hagawe ka dur yo ba kata ka de ka thong jong kawa bat ka jing em kristan ru kemau ini bandon ke destination kawa ka don ni ke destination jangka paka destination jang kawa kalong bannya kenduk lang ha ke duriau ba yong isulong tang ki kristan ki basya teneng kam don jingmut yong isulong ki kristan balak haya nga ya phi ha ke jinglong kristan kata kam don jingmut rengi de bandon ni ka thong ki kristan ho ngim tiap kalawai ke bakumno rengi tiap bangi don ni ublai pat babat kalawai jongi he holds our future ngilayat ling bau nu snam ko bet bangil habandu no yasibun ki ba iet ki bathon ki jongi ngil habandu ki para banget ba iet ki jongi ngil habandu ki para lok ki ba iet ki jongi ling bau nu snam ko bet ki bangil adap sini sedien hai fidon ne am ya ka jingkerman basisin kesngi bukan bolong kawa komong fi ka ya na ko wela jinti na ko gelenti ki kendu ulang ka duri oba hatong ngirung idon ne am ka bathong ya ka thong kum ki banget bangin se kendu ulang sa sisien ha beneng
kata ka thong jong jing long kristan ka wa ka hikai kata ka wa amde ba ka syutut rumah ka sange no sane ba chatai ka wa ka tu jik lenti jong ka hadu bane kan du ha ka dur yau ba bat ka thong jong ka jing long kristan jong im de bangin chuyai rumah rutet klam ta tip sunu bangin poi hari ka thong jong i ka long bangin se poi ngin sa poi ka ri ka trai la pan khre yangi ka bolong ka beneng bat hang tam de tang mangi bandon kitu ki perlok ke ba ie bat han kitu ki bahayeng bahasem ki jongi ki lalet sa suwa jongi idoni ka jiker men bangin se kan du lang akan ka beneng ka bolong ka thong ka destination jongi bangin ai begini ki jikai ki belen kot lang makan ka wa kit pen kan mau yangi ki bakhrau ha ka jinga lenti jongi ka kristan ublay nyo ban kot khu yani ka khubur ka belen kot ublay na to ta ka buram ka jongo amen